Ki bun ki jingtreikam jong kane ka sorkar, lada phi peit, peit ïa ka border issue. Wat lada ka bun ka jingshah kynnoh, ka bun ka jingshah kynthoh, ka bun ka jingshah kawang maw, shah kawang ktieh. Hynrei ngi i ba kane ka sorkar ha kine ki snem ki la dep la trei. Ka mad shibun ki jingeh. Ka issue jong ka them motor, ka kyndrum kyndram, ka kyndrum kyndram jong i Chamati, ka kyndrum kyndram ka CAB, ka kyndrum kyndram corona. Hynrei still kane ka sorkar ka pyndep ïa ka kamram, ïa kaba kiwei ki khlem leh. Ngi kren shaphang ka border, ngi kren shaphang ka assembly, kaba ki 20 snem khlem don ba shna, kane ka sorkar ka shna. Ngi peit Rovoro Hotel, 36 snem ka sahkut, kane ka sorkar ka plie. Bun kiei kiei ba kane ka sorkar ka leh. Ka dei kata kaba pynlong ïa ki paidbah bad ki nongkyrshan jong nga ïa ngin leit sha ka NPP. Ka TMC, shi jur ki syntiew Meghalaya ban pynlait. Ka TMC, shi jur ki syntiew Meghalaya ban tyngkai. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la